Uba long uba kynja Blei. Bad kata ka ktien ka ong ïa ka sur ka jong U Blei bad ban leh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim briew jong ngi. Haduh ïa ba haduh ki hynrei baroh sha ka jingïalang ka sngi ka kyrpad u Prasad Majang. Ka sur sren shuwa paw sha ki briew ba i ba. Phim dei, phim dei ka mentor. Ngi shah ïohsngew ïa ka ktien ba ong tang ki samla. Phi ki samla, phi dei ka mentor bad ka lawei jong ka balang. U Pope Francis u ong, phi ki rangbah, phi kiba la heh la san, to tip, phi dei ka mentor, phi dei ka mentor bad ka lawei jong ka balang. Ryngkat ka jingïatreilang, khlem kut tang kumta. Sngap ba ong kumne. Ryngkat ka jingïatreilang, ryngkat bad ki khun samla. Bad hangta ka Congress ong kumne. Mano ban ïalam? Mano ban ai duwai sha ki samla? Dei kiba la heh la san. Mano ban pynsngew ïa ki? Mano ban kdew lynti ïa ki? Dei ma phi kiba heh ba la san. Te ko phai jong U Blei, na ka bynta kata ma phi bad ma nga iwei pa iwei, ngi dei ka mentor. Bad ngi dei ruh ka lawei jong ka balang, ba ngi ki rangbah, ha ryngkat bad ki khun samla, ngi donkam ban ïa ïai. Ko phai jong U Blei, na ka por nga kwah ban kren tang lai tylli ki area kiba dei bad u Joseph ha ka por kaba lyngkot. Kaba nyngkong, kaba nga sa kwah ban kylli ka jingkylli na ka bynta jong ngi. Kaei kaba ngi donkam ba ngin shim na u Joseph? Namar u Joseph u dei ka nuksa babha na ka bynta ki longkpa. Lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong, ngan pyrshang kaba lah kaba nyngkong. Kaba nyngkong, ka jinglong hok. Kane ka quality ma ngi ki rangbah hangne, ngi donkam ban ïoh ïa kane ka jinglong. Ka jinglong hok. Ka jinglong hok, nga sa kwah ban ong, haba ong hok, kam mut ba ma ngi ngim don pop. Lada ki briew ki ong ïa phi rangbah, ani u rangbah dei uba hok. Nga kwah ban kylli phi kmen ne sngewsih. Bun ki rangbah jong ngi da ki ong ki, ani phi rangbah te ba hok mo? Rangbah ong kumne, em phi, nga ngam dei ba hok. Kaei kaba nga sngewbha ong? Lada ki ong ïa phi, phi dei ba hok, phi ong, phi dei ban ong ngam tip, duwai ïa nga ba ngan nang leh bha shuh shuh. U Joseph u long uba hok. Ha ka Baibl ngi shem bun, kato kane nga sa ong ïa phi hangne. Lada ngi shem na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6, dkhot 9, u Noah. Haba U Blei u kren ïa u Noah, u ong ïa u Noah u dei u briew ba hok. Haba ngi shem ïa u Job, na kitab jong u Job, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne, u Job u dei u briew babha, u dei ba hok. U dei ba hok. Haba ngi shem ïa u Joshua, u Joshua dei u briew hok, u briew ba hok. Te ha kane ka por nga sa kwah ban ong ïa phi, kawei ka quality kaba u Joseph u ai ïa ngi, u Joseph u long u briew uba hok. Nga don hangne mynta ban sakhi, bad nga kwah ban ong, hangne bun ki rangbah jong ngi, bun ki rangbah jong ngi, ki rangbah kiba hok. Wat sarong mo, wat sarong pat. Bun ki rangbah jong ngi kiba hok. Tang ba nga sa kwah ban ong, ngim pat sngewthuh te. Lada ma nga nga ong kumta, ngim pat sngewthuh ha kano ka rukom ngi long hok. Lada ma ngi ngi buh ïa nuksa jong u Joseph, ngin sngewthuh. La pule na ka jingpule mynta, ba ïohsngew ba u Joseph u la leh ïa kawei ka kam kaba ma u u dei ban leh. Ba kata ka long, ym dei da ka jingkwah la jong, hynrei da ka jingkwah jong U Blei. Uei u briew uba hok? U briew uba hok, u longkpa uba hok, u rangbah uba hok, dei ban leh ïa ka mon jong U Blei. U Blei u kyntu ïa ngi iwei pa iwei ba ngin leh ïa kata, ban leh ïa ka mon jong U Blei. Te ngi ïohsngew na ka jingpule mynta hangne, ba ngam pule shuh, la ïohsngew na gospel jong u katkum Mathaios, la kren shaphang ba u angel Gabriel u la paw ha u Joseph na ka bynta ban shim tnga ïa ka Maria. Bad u la agree ïa kata. U la mynjur ïa kata. Ba kata ka jingmynjur jong u pat, katba ka jingïateh ktien ka la ïaid, kaei kaba jia? U la shem bad ka Maria Theisotti ka la arbet. Ki rangbah ki sngewthuh bha. Kam dei kaba suk. Eh, haduh katta katta. Da ngi ki rangbah ngi sa ong beit kum kata ka case dei. Da dei ha ngi sa ong impossible. Ngam lah shuh ban ngeit. Kane ka dei ka jingaiu kaba eh haduh katta katta. Kum u briew ba long briew ba lada ka ktien U Blei ka ong ba hok makna, u don ka jingaiu, jingpyrkhat noh, jingtharai sniew. Ko paid jong U Blei, nga sa kwah ban ong ïa phi hangne, kwah ban plie point. Lehse ngi ki rangbah hangne, ngi ba hangne, phi lah ban ong ïa me, ko Bah Bareh, ko Paran Bah, nga la phi kum u Joseph don ka por nga tharai sniew ïa ka lok. Tharai sniew. Kane ka jingtharai sniew kaba sniew bha. Ka jingsniew ka wan ym dei na ka jingsniew ha kaba nyngkong. Ka jingsniew ka wan na ka jingtharai sniew. Tharai shuwa hangta sa sniew. Ym dei sniew direct. Tharai shuwa hangta sa sniew. Bad kane ka la jia ha u Joseph. Nga sa kwah ban ong, kaei kaba ma u la leh. Haba ngi ïohi kumba wan mynne kine ki political leaders jong ngi, ka rukom ba ki leh ka long kumno, kata dei ka don ha ka constitution jong ka ri India. Ba lada ma ngi ngim shaniah shuh ïa ka sorkar, ngi ai ïa kata ka no confidence motion. Ban rah hapoh ka dorbar ba ïa kane ka sorkar ngam shaniah. Kata ka dang ngi ba ka jingdon ka jong ki ka ai mynsiem ïa ngi ba khamtam kin wai kyrpang ha ka jingdon jong ki ba ka jingai mynsiem jong ki ha ki Synjuk ki seng rangbah. Kumjuh ruh ki la ïoh mynta ka sngi ban lum lang kumne kum ki para rangbah ba khamtam ki para bangeit jong ka parish Mawbi. Phi sngewbha ba la kiang khuid mynsiem ïa ngi.